Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingya keren bagajala kanla banshanya dalade yalade kajing penmi do bat kiwe kimar kade galintiyat kebadang jengai namar wat tang iki khuns yar kibadai bandri bat penhe pensan dang hap shanya na barjala klem daya keren nya kadawai bat kilat jing sumar nalor kijing bam ban ai bam ya kijingri bakin klan bat ban he kuloi kaseng kinori jingri khamtam kibaris yar kabatip kum Megalia Poultry Farmers Association klay kendo i umentri katanat rijingri uba elhek hagasngi baar hak bakal pen sengawi kini kijing duna ki baka jela kampat la ban shanya dalade yalade bat kala ban juru shaphang kijing kwa jingkha jong kijingri khamtam kimrat ki bawanra shakani ke jela nagmenta ban shodo habakran shakila pathai khobor u president ka MPFA uba daminat seliang ulya thu ba kijing kendo bat uba hek layakran shaphang ka kamri jingri bat kijing e ki baju kendo hak kamri sial ulong bahadu menta ke jela kampat la ban penmi hi nakani ke jela ya kijing kam jong kijingri naduk kijing bam kadawai bagi khun sial bat ya kani dang hap shanya banwanra na barjela uba seliang ulaong baka seng kala kerpat ya menteri ban phai khmat lam shaki wepat ki bari jingri kum ki bari sial kum baka sarkar kala phai khmat shaki we ki kam kum ka milk mission piggery mission bat ki we ban kentiu ya karu kam ri jingri ulaong ba menteri ula kular ban pet ya kani bat en se kendo biang ban ya keren shaphang kani uba seliang ulaya thu banakal yang ka seng kala pen snguru akhmat e hak bede ba kajing pet benya ya kajing kwat jingkhya kijingri ki bawanra nabar shakani ke jela badawa banbu da ka khardap karpang ban pet ya kimrat ki bawanra shakani ke jela khamtam haki jaka khaput khna bakan long kajing shingan ya kinong bamdo kumta ke MPFA kala dawa banbu da ka quarantine check gate hari bhoi namar omtip satya kimrat ki bawan nabar kilong ki bakumno Poultry Farmers and Welfare Association ni dap tak jing semua kemen ke bakrau ban yo ban ya kendu bagi ba ALHEC minister ba in charge ya ka veterinary and animal husbandry hakabide bat kenika kam ris air ke jongi oi nakalim jongi babun bun sin ni syam jing e bat ni leju tit ya jing khang hakabide bat ka kam ris air ke jongi tenre nim ju khamyo ya ka support nakaliang ka government lakalong hakan nokon lain lakalong ki kaki dawai lan di jingbam kun siar haduk mentang impat don kenokon ka support ki mu yau fit ni haban sim nabar ki kun siar ni haban sim nabar ki dawai da sin ni hab sim dabar bat kunjuru teng wat ya ki doktor ru ni haban hayar nasha bar jongka jella namar bakum bakalong mentahi ni dan bon kijing duna te ni wan ban kerpat so minister nakabenta da kumno ban yarap ban phai khmat lem sakanika kam risiar ka jongi kham kerpan kumba la le yati wei pat ki nongri jingri kum ni smothu shai bahaka de bat ki nongri masi aidut kiladon ka milk mission ki nongri dokha kiladon ka aquaculture mission kibari seniang keladon ka piggery mission dan rehab ide bat ka poultry ngimpat don ting ngiwan bu kenika dorkhas ya menteri ba include lang ya ki poultry farmers haka poultry mission bat ni snutenat ban ong ba kajing ya keren kejongi ni nakliang i minister badon brom ila ai team yang ni ba impact akbd bat kene bat kunjuk ru ka weipat ka jingkarpat kalong ba hakabide bat ka help check up ya kimrat di bawah nabar ka balong kham kongsan ka mat ka ba kham kongsan ka bangiwan nak dikejanmit balakum no banakaliang jong government kedai ban bu no ya ka quarantine check gate ha ki border area bat ki neighboring state ki jongil ne ki jela ki bayar jan bat ni tingi snutenat hakaba nakaliang ka government hakaba nakaliang jongi kumti farmers nila jubu ya ki memorandum na du mensiwa ngi ong de ki ba bu no ya ka check gate nang ba ki nongbang kan long safe ya ki ka help ka jong ki kan safe kan yada ya ki namar ba ngimtep ya ki mrat ki bawan nabar klem ka help check up kin long kumno ya ki nongbang tingi smutnat ba nakaliang ka government hakanika kenti ke pementa ka lamenjor bat ki katkum ke jing snuthu kaladap ban thit ya ka jaka bat layo
ya ka sanction nak benta ban tenok shen ya kenika quarantine check gate kaban Longha Riboy district tingi sngoban ai kuble ya ka government ya ka jing snow jing sngap ke jongka ya ka jing kerpat ke jongi ke belas lembah kenika jing kerpat ban bu ya kenika check gate te kini gide ki mat ki ban nak liang jongi kum ki farmers ni wan ban kendu yo menteri kenika janni jongi minister hajing sisya ngi klem yo ban ya keren bahan mari don ko ke meeting ten rei ngi snow tu shai ba gumno kan don ha toll gate Arkumer hari Riboy district bat kumjuru ha kemudi bat ka sanction la dengan bakla kan dei khalai kuro ka sanction nak banta ketika medical check up yaki merat ketika check gate bat nak liang jong iser snguternat ban ong menta kasngi kidang yo yaka NOC bat kumjuru yaka jaka menta hi kasngi yaka bakin sedang no shen teka jingkerpat jongi pat ya minister kat bagate ka kam pat kimpat la ban dang permanently dela kumno knang ban yarap ya ki consumer ngi kerpat iba nang pentri kam no temporarily lak ban ong dakiba nginsna shwa daki ying temporary la ban long ka ying sik ka ying tin bat kum ta ter knang bagi merat ki bawan sekenika jela ka jongi kinlong safe nak benta ki nong bam do apoka jela ka jongi kata ka jingkerpat ka jongi ba nong ban up le se tat hadu ba nginedep ngimtip mentang itang yok tangga NOC bat ka jaka adin kapno ndep ban sna ya ketika check gate telakum no ngikwa ba temporarily namar baladep ban menjur nang peniat no ya kene kam sakmat bat kun siar hakat kum ke jingkhen ke jongi la kum no san tho hajar ha ka stio no le san tho hajar stio ila san tho hajar teli sitayo ni kalong ni sim na sabar tika kita wah itu barok hinabar kabadon kam na bar mostly doris giri ribun itu Riboy ini longi don lang barok kowe ka kasih jantia yang mentah di ngilanang aino ki unit ki branch lala ka jong tiki jing don kam ciri ke hat ciri don kam orange stock PCR ban kapeleng ke orange stock ke hat ciri ada hakini ki farm jangka sarkar kimdan kita kidon kadon ka hat ciri jongka sorkar ka badon hat kerden pulai tambah kamde nak bentaki broiler jadi tang nak bentaki broiler bagi layers dan bentaki broiler patun menteri HWD ban mentahi tengi klaim wanra ya kata kemat nomor nila subuh man gapor ya kata kemat tengi i bekam longkam tengi yang mentangi sange swa ngi ai swa tang kini gimat ke ba don kam akmat HWD bat ka help